Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kajiya ki jongi namar ngi dawa ya kahok kumba u education minister u Kini kai amba SSA ki kani bahap kajing dawa jong pi setrik jong kadeka all clear genuine SSA demand. teachers association naduk ka setrik u benai risau kelami pai ba ban pelong jing ki dak besong kelami ngar Hamadan Melki halok jing ki jong tiga nong hikai kadai namar bak sokar kemsem laai ke bahak jong ki ban kentiu no ya tulop ke jong ki ke berdisi 4%. Komta kini hikai kelami pai ba benki kelam bopor yani ke jing ki jong kini hikai kaba kelas sedang ki bat kendang syong kat hadu bak sarkar keempat lagi jang doa ke jengki habu yak banyak keren bat unang ilam jong kenikan hun ngeni kai SSA ki layu tu ba kejing sia jong ni sarkar kisnam ladab baya ketulop jengki haju pun ki melak lai senam lani melak sau senam hendai tang syu sencar keni sarkar MDA mata kamsum ladan kejing pun ki tulop isu kilai tu ba kasin ke bakhadu ba lapan ki tulop ki kadai arjar khendreu kumta nak liang unang ilam ko SSA kilara pelong ini jengki kembu puar tak duduk ke sarkar kan sengap karai baskem jengki kolong belai undang jenjar ya kejentir kam jengki bat kadai kahok jengki bakin yo tak tulop ke sarkar kadai ban ada ke jengto Hagen ka jonmir ngi syong krui kumnik ki paranikai hagen ka galari jong ka madan malki. Kai kepala penlong yang ki no hikai jong kami kalahi berkawai bangin sedang mania syong ya kenika jing syong kelain mengur klem dabuk puar. Kadai halor ka jing snap kuman jong ka sorkar Meghalaya bangi layai dawa na kapur syakapur ha ka bade bat kani ka jing penkiu tulop no. Ka jing penkiu balangi dawa ya ka jing penkiu tulop kadai halor ba ka jing yo jongi ban yo e ka tulop lani ban penkiu ka tulop kadai khadu e haus nam araja kan reo. Ha ka tu kapur ngi yo ya ka jing penkiu ka ba shispa new percent. Te kat kum ka jing ya jong kapur kimar kimata kimar bamardi kitiar kitar hayo had kila kiudor marchiteng palat ika marchiteng arsha laisha ka jeng kiudor henry kani ka jeng siu ka jongi ka bangiyo na ka sorkar kalong hi kaju di halor kani ka benta nadu arsnam ar hajar kat kendai ngilayai peteng ban di akendu ya ga sorkar na kapur syakapur ngil ai ki memorandum ki paper syaka hadu kendai tili memorandum ha ka bari ga jing kata ne ga jing bom kata ya ki kena school hoj hajing shana ka leng jongi kum kini kai ngi kini kai ngi dei ta ki kme ki kapa ki ba ar ju ki kena school ha ka bangi kwa ba ki kena school kin kiu shaprang kini ya shaprang ha ka jing dang jing stan bat kin kiu ka dan na ka wi kapur shi ka wi kapur ngim kwa trot kum kani ka jing le lani ka ha ka bangi haban mi shamaran kum ni kum bangi haban syong menta mi labasni ka takabut arab sau kanta ngin syong hang ni kadadu bak sorkar kanda karena sengu kana sengap bengi henrei na kalen jongi ngin yai dawa na ko sakar ngin yai syong kum ni ya kata kejing kita bagi jing kita namar kani kejing mi surok kejing mi medan kejing kadi kejing pa kejing sorkar kejing le kejing sorkar ti ha ka bari kejing kita na kejing bom kita ya ki kena kata kejing bom kita ya ki kena school hoj hajing shana kalen jongi kum kini kai ngi kini kai ngi dei ta ki kme ki kapa ki ba ar ju ki kena school ha ka bangi kwa bagi kena school kin kiu shaprang kini ya shaprang ha ka jing dang jing stan bat kin kiu kedan na ka wi kapur shi ka wi kapur ngim kwa trot kum kani ka jing le lani ka ha ka bangi haban mi shamaran kum ni kum bangi haban syong menta mi labasni kata kabut arab sau kanta ngin syong hang ni kadadu bak sorkar kanta karena sengu kana sengap bengi henrei na kalen jongi ngin yai dawa na ko sorkar ngin yai syong kum ni ya kata kejing kita bagi jing kita namar kani kejing mi surok kejing mi medan kejing kadi kejing pa kejing sorkar kejing le kejing sorkar ti ha ka bari kejing kita na kejing bom kita ya ki kena ha ka bari kejing le ran bar kejing bom le ran ngi ki breu kedon ki benta ka ba ngi hap ban sya le ran bat ngi ngin nem skol le ran namar kani kadi jing le jong sorkar ngin le ran ha kan nu kom namar ba ki babon wat ki wi department ro lada kimpat mi sya surok la ni syabaran kinam yo ya ka hok la jong tina kali jongi ngim don kadunu ka jing le ran nrei kum ki pa breu ki badawai la ka jok hok ngimi syabaran kani ba ki department paper la ni ki dong trei paper ki batrei hapo ka jala Meghalaya lada kimpat mi syakmat kimpat mi syabaran kinam yo ya ka hok ka jongki kani kal ikum bakal along do long snam ya ka sorkar Meghalaya ti namar kata lada
kanu lada kidu kiseng lani kidu kinong tray kim pat mi syamanan kin mi yo eka hok kane i kumba ka sarkar lada kinong tray kim khi maka ru kam khi tingi hak kawai kalian ngis ngosi namar bangil apha ya kita kinong mi khmat ngil ajit ya ki bakin le ya ke badong kam kum kata ki lawmakers henry i kumba ka jing thawan jo ki kim la ban le e bat i kumba kim kwa ban le e ban pan bha ya ka jelahi bakroi da ka ba kin le kat kum ka jing kam jong pat ba hoi pila sedang mentaksi kani kajing ki nakle jungi kinoi kai SSA hapu ka jalami galaya ngida kerpat red ya kinong sang school ngida kerpat red ya kikmi kapa bani Aisyah rengkat barngi ngi kerparo ban kersan ya kani ka jing ki ka jungi namar kani ka jing ki ka jungi kadi ka jing ki na ka banta ka hok ka jungi te ngi kerparo ya kiseng bhalang pa fer ya ki MLA ya ki MDC ya ki senjuk rang bak chnong bakin kersan lem ya kani ka jing dawa ka jungi ngi panro ka jing kersan na ki MP ngi panro ka jing kersan na u governor jo ka mai galaya bon kersan lem ya kani ka jing ya ki jungi namar ngi dawa ya ka hok kumba u education minister uang ba kani ka jing dawa jong phi ka de ka genuine demand jai wa pi ong wa pi kwa taka jing tuklar na ulat hatu kam lade ya pi la se ba sarkar ba kam snam